College Bun Fibro Season Part kene kolong ka jing pentip nam ta kitu ki bakwa banto improvement wanto compartmental ki ba feel hu arjar sau feel kasten mo ki ba feel subject teng lain ne feel baro ti kwa banto exam yang sai sin ka bare jang kasten mat class 12 te ka form kila pelaj kelas dit ru kila dap ai te sakan mau ban let mi no shek center ki jong phi ki ba phi yo center exam phablet ya kitu ban yo ban pendap iki form bantu exam yang sesin hu arjar arsan tes ngap ha ngan batai suai ke badai jong ke kelas 10 kan mau ha iki badai jong kelas 10 gine ki non regular compartmental and improvement non regular mur bala feel ki feel hu arjar arsau te ki hap ki kala non regular no te pi haban lech chapo sentar ke ba phi yo sentar kali naki kin sai ke form ki sa pendap hap siu biang ki kata ka bai to exam by registration ne bai baro hap siu biang compartmental ki ba feel tang lai subject ne a subject ne kawai phya ban tho biang kwa ban tho biang ita te ginero phya ban mi te bat nam tai ki ba tho improvement kumot ba ki bala pasu arjar pusau te ki kwa ban improve biang kita ki marks ki jongki au arjar arsan ki ai tangi ki ai latangi ki badai jong arjar arsau ma kon mau tang shisnem ki ai ba ai lat te phi ada pass pila chong class 11 pinang yo hi ban lek tho ban pen improve ki marks jong phi ke badai jong class 10 tel da phi kwa ban lek tho biang ban pen improve ki mark pen he ki marks phila ban lek tang ba phap yo jingbit chuan apok embus ti phla ban mit apok embus lek komno ban yo kata ka jingbit ke sithi apok embus ban yo ban tho improvement yang marha kane ga yo ki tho kumta ba phya ban yo jingbit chuan apok embus dalai yo bade pisala ban lek apok ka center ke ba phi tho exam shwa te hang tu bade kinsa pendap ka form ko jong phi kata sentar ka phi tho exam pinsa siwi ka pisa nang tu bade bat pisa ap bade ka tarik exam te nam ta gine ka last date ba last tang ru September issue date iki form e bro issue date mat ka last date kandai ar fly tarik September ar jar ar saw kon ma ba ar fly tarik ka last date te la don pring phi ki bat yo jing tip du mantaro te sa lek mi no kloi sha ki sentar ki ba phi dei ban tho exam kinsa pan le phi tenam ta gini ki regular 1 regular 2 and private gini pede ki school ki jong ki hi ki daban penle ki baki ki pule markane kadai barang thamai ki barang pule mentahi te kmot bagi school ki jong phi hi institution ki jong phi ki ada penle te non kam syu bandaong tenam ta jong gini kande 3 Oktober hadu khat 3 Oktober kelas date kali khat 3 Oktober te kini la penle be school ndre yekini ki we non regular compartmental but improvement phi ban le hi ma phi te sakan mau ban lek mi shaka school lene shaka center kwa phi yo ban tho exam kinsa panle ap na rong sedong kita ki form hapndap nam taban yo tho exam yang sasin te nam ta improvement kan mau phaban yo shwa ya ka sithi na po embus mar ki thokum tahi te pisa yo pade ban pandap ya ta form improvement nam ta ki kelas 10 mo te nam ta ki kelas 12 ru ki lapan mi tahi nam ta ki kelas 12 te hangne la tho ba nam ta ki kelas 12 start of issuing of soft copies form for non-regular compartmental and improvement kandai shipho tarik September ka last date kandai arpsan tarik September last date for receiving non-regular compartmental improvement application form without late fine kandon kalit fine laka jong mala da fislem ya kanai phap siu extra yang kador shu phin lek submit no arpan real na arpnya hadu live tarik te phin hap siu extra bde ka bisa ka belong saus pa tingkamo ya baro nara de ki non regular ne don compartmental ne de ki improvement ru de ki happen siu extra shu ya kata la da pisu slam ya kalas date teskan mau ban let mi no shapo ki center ki ba phi yo exam pan ki form kin sa ai maki te pin sa siu ya kata ka bai pandap ki form bai barot na rong sedang teskan mau la da phi kwa ban tho improvement biang tu ki kwa ban tho improvement biang sajisin kelas 10 bar kelas 12 ki ai latang ki ba pa su arjar ar posau te la kwa ban pen kiu biang ka percentage jong phi te nda playo ek jing bit phila ban tho ya baro ki subject ne phila ban tho tang ar ne tang kawai ne ka shong ka mon ki jong phi hi te la da ki marks ki jong phi ki improve in sa ai mark sheet da kawai la da ki marks jong phi ki here kan ne hi ka tu ka ju hi ka barim te sakan mau ya kata bat selek ka bulan kam te tanggi ne hi ki jing petip phila shai te namta ki jing tip ki ba khamne phila ban visit apo ka website jong embus.in nga sabu ka link po description te sa pule bahi sa page hi namta ki jing tip ki ba khamne hawe de barkane tanggi ne hi kublesh wan